kong ngai ngu yo blay wala penyo hangi ya kani kapor ka bakordor banya perkhat bat puson ni ka tin ka jong blay bat ngai khu blay ya phi I wei pai wei ki ba pet bat ki ba yo sngo ya kani ka program ka benta na ka tin ka jong blay ka banga kwa bengin ya slok lengkot ha kani ka por ka long na ka kitab ka jong jo ka lenong ka ba a ka de khat ka ba khandai ki tin ki ba don ha ka ki ong kum ne me yai ne ka taru ha ka jing janai to kentai no yo blay but to yap no artan kine ki kentin kide ki kentin ki bala kren da ka lok ka jong job yo job ki paramen sim ki ba kordo habni pai shi ka jing im ka jong job om dei tang bula du no eki khun ya ka spa bat ya ka jing don jing em ka jong henry ula haban mat ru ya ka jing pang ha ka jing im ka jong da ki tok jao baro shiran yang om dei tang kata ka ba ujo ula mat ha ka jing im ka jong henry ka ba kham ngau shir kai ka dei ka jing tin ju ka ba ujo ula mat ka dei ba wat ka lok ka jong kaya lam ya sya ka jing pen shoi ban ken tai no yo blay ha ka jing im ka jong ha ka jaka bakan long ka nong pen tien ka nong ai men sim henry ka long pen ban mau jen thut ha ka jing ka jong henry wala kata ujo ula dei ban mat ha ka jing im ka jong kum ubre mereka bak ngau tenat kalong ba shem la kentan ya blay ba shem la lepop ya blay leng ba ki kentin la ba ki tin ki ba ukran henry shem la lepop ya blay dala ka jong ka shentur henry ula yaine how blay hadu ka ba kod ka jing im ka jong bat ka ba kham snau tenat hang ne kalong ladangin pule na ka kitab ka jong job ka lenong ka ba an ka khot ka ba sipo job ong ni la ka jong kalong phakren kum ka wei na ki riubi balai ngin piang na ka ti ka jong blai ya ka ba bha te hatu ngin om piang ya ka ba sneu ki paramen sim ki ba kordor bonsin haka jing im kristan jangi ni longkum ka lok ka jojo ni pdiang no blay tang ya ki ba bha tang ya ka ka bangi yo jing man thoi henry ngim pdiang pa lada ka wan ka jing ka jingle bat ka jing sneu ha ka jing im ka jungi henry ujo ude ubreu ubajanai ha ka jing im ubreu ubayane skam ha ka jinge ya ublay wala udai ban ma ya kini ki jingle jong ka jing im henry uyane skam how blay shem la le ye ka bom dei shem la le pom persha ya blay ka bas sneu tenat kalong baka jing im ka jongju hadin bola mat ye kini ki ula yo mat ye ki jing ka khu ki ba arsha ya ka ka ba udon ha ka jing im ka jongi ka jing im ka jogo namar kata kum ki parange kum ki paramensim ki ba kordor ka jing khot yang nga ba yang ngi ka long ka ni ka po
Campaign ladang idei ban mat ika jing em. Campaign ladang ibin mat ika jing yale aga jing em. Campaign ladang ibin mat ika jing pang ka jing shitom ki jing duk ki jing kerdu aga jing em. Lani ki jing tenju aga jing ki sem ki jing em. Henry ngin yai ne scam how blay. Ngin yai kermen scam how blay. Badai tan mau balong jing kerman ya ka jing em ka jonga bad ka jongpi kum ki bangech. Matius wang rejar ubayai ne hadu kabakun uta geng un yo laim ublay un kershan bor ublay un aibor ini bangin yai haka jing em bangin le eka haka jing em ka jungi kaban pen sobha yaw blay na kabanta ka burom ka jungo amen ublay uba ukpa ujungi upa hapneng gandongi dab daga jing so kemen kiba kra yakaba melon ringkat bat yakaba melaya lam yaka jing im ka jungi net scam bat ni kermen scam gumne kamangilong deleng bagi jing deleng bagi jing isnai ki jome kiba mela the aka jing im ka jungi bat kanongi dab ru daga jing so kemen kiba kra yakaba mela ai hagi yakani ka por ka kordon hakabangi yo pan syakri ban pendon buram ika kerteng ke im bat ke shisha ke jow bat kanongi dabru da ke jing so kemen ke bakrang ya ka mela ai hangi ya ka kubor ika tin ke jing penim ke jome ka ban long ke jing kershan ya ke jing lenti ke jungi kom ki breo hasla jogadik perthai rai ba I bat isnei dan rengkat ablay yakapor kabat dansa jong ka jing im ka jungi ni syania ni buti ha ka jing lam bat ki jing punya ki basta ki jome so ablay ki jing dua jong syakri barret ki jome nabakine baro ni pan ha ka kerteng bat yang tam ka jong trai ban pim jong Jesus Kristus amen.